megalayapost.news. Kajungsong kalay mongor ka Kongres Sebel Wanyang General Secretary ka CSWO lembat ki khun swet bat ki saungut sipara hasnong lum nong rem umsning kalasangi no menta kasngi hadin bladon kajing pinisuk da kasnong hapadeng ka Kongres Sebel Wanyang ki khun swet ki sipara bat ka kong warda nong bri ka badai ka misan jongki kate kajing ekran yesung hapadeng ka Kongres Sebel Wanyang ka dorbar nong lum nong rem lembat ki bahi ngasem jongki te ki khun swet lapan long hayeng dorbar jong kasnong lum nong rem hakabala saki da kajing don uba Brian Soklan rang ba nong lum nong rem uba ADG Karbani rong ba snong barim ka Kongres Sebel Wanyang ka kongorda nong bri ki riurong ba na kasnong lembat ki bahi hasam jong ki te ki khun swen leng ba ka te jing ekran yesung kaladon ru ka jing ekran banyama markelyang bat ki lakular ru banang ni sakmat kanom don shu ka jing kantho ne kedukti iwaya iwai pan hagoi pat kalyang leng ba ka te jing ekran yesung na kalyang ka kongorda nong bri ka bri kimi e jong ki te ki khun swen kalakular ban siu da ka pisa plea ka ba shilak lai pho hajar tengka ya ka ba kalakular ban siu hopo sau banai na ka banta ban sna yeng ya ki te khun swat hakajaka jongki hakabakala kular hakmat kinoy lam shnong kalum nong rem lembat ka Kongres Sebel Wanyang Pinanta ngelesuk beraling bangan siu yang tak bisa kasilak laikau hakmat jam kasino matang ketah na kalian jonga ngalayo ya ka shiti na kasnong menyen kasngi ba kinkhot ya ka executive committee ha ka kasnong jongki hani yung dorbar tengalap diang ya kata ba nta kasngi layawan ha ka yung dorbar ngapoi ka jingya thir ya thai banya penbet ya ka jingle bakla ka jong ini mehe orda na ka betaki ki konsuen te hakata ka jingya penbet nilawan ra ya ka solution ka ba nilap diang ya ka ba mo ka ba nakaliang jong baro lang nakaliang jong uki diki konsuen nakaliang jong ini konsuen kilap diang ya kata ka jing terwa ka jong imehe ba in ai ya kata ka pisa ka ba silak laipo hajar tingka ban pensna bad ila andru ya kapor ba insiu hapo saubanai tengi nakaliang jong ngiru gimdon iei ban ong ya kata ngiru haba ki kila menjur tengi lengi dei tang kinong yarap nam ta ka hok ka jong ki haba ki kila yo hok ngiru ni pediang ya kata ten nakaliang jonga ngasngo ba ai khublei ya kini ki executive mo sinong kibala simkhia ya kani ka kam kibala la pat ban wanra pat ya kata ka hok ka jongki kumjuru ya ki senglong kame ki seng samla mo kibala ya don lang hoi ka don mo karkom sensyar haka nono ka sinong ro namar dang duna ka jingnang ka jingtem nang duna ka jing sotho idon hi ka jing bakla te to ya kata angin klet no inya map no nya don hi ka jing map jing klet jing long brio bambiang te ngonga ka ni kan long ka jing sneng mo nakaliang jonga bangan kren cepi pat kebri unyut rep itu kibalong kinong kit kam snong mo ba wat le kum kini gijai kam habadan ka ujor shim se pediang se kenang ba pinyo ya ka jing shisha kenang ba nlight ban mi kum kini gi iban penbuat jaburam ya ka long yang longsam iban penjaburam ya ka snong ka thau tang itahi ibanga kentu kan pham na kaliang jonga sya ki pat kabri unyo trap ki basen syar ya kasnong ka thau ya kari karai namar nadu kita ki por ba ki ami ini kendrom kendram ro we na pedang ki khon jong iti kongwarda ken ngalaju ai kitien bato wanra i ka jingeso bali phiale agum ni siang sisem mo nga kentu kan pham ya i yong ana ba yong be bangim la te na kaliang jonga ngam don bor yong Rei ngamio ikiwe ngayo tang ya iwe na pedeng ki khon jong i kongwardai ba stomli te ngong ni iko ba stom balai ki phele agum ni siang sistem mo phile phide men jong ki men rang ba jong ki kini lele ki dang ret ki long reu kan thei u para jong ki dang ret te beli phim sim ya kata kerdan men mo ba phin penbej lem ya kan ka jing jong ki long yeng rei ampoi te kum kita te de na ta kadang ngi hable ka an mar bam dong ya rap ingi ngi ngai lam ya ki ka an kal ai ya ka jing bisar ka bahok na ta jong ai khublei ya ka isi jong kasnong he nadu rong ba snong nadu ki senglong kemi nadu ki seng samla ang tan nadu ki rang ba snong di barem isi ki barem ki badang katlang ba phi kumju inong wansim khubor marba kapoi uput hadu bangiru ngimban se ngi hab ban ai he kini jing pensai social media marba kalami he po social media ngi kwa kan penkut ya ka social media ke ke ba kalalong kalaja kumbangi piba kreatif ke jingja kalong ba kade batik ata kayeng kabaduk
timisan iklem ai ta kayeng beduk ikun swet kumba kalong hi kalong ba kata kayeng ke beduk hoi layo kerting hai kerting jong misan jong ki hi tebat kata ru la tho he orang ba snong barem ba kani kayeng nama betai misan ide ibari nam tai kun swet hadin kata kasam ladep bansna ya kayeng ti kejikat kum kejing ben sngo jing tai kun swet ngi klem yo ban sa kelami konrum konram hasno hadin ke iga basutan pat kalong ba hadin bangila kholod baro arleng mamla padu kikini jong itu ki kurnong beri bedon hang niru gilai don lang baro ti basong tenat kalong bangilala man pen ko di kini nambah kaliang misani lakloi ban pensna ya ta kayeng pensna bujulino haga jaka ga jongki kumbaki kwa man pensna bujulino yaki jadi takadau te kata yaki baka ke basut tenat kalong ba kilawan haga jing estu jumut kilawan haga jing ya hab jumut haga jing ya bha ya miat tini na kaliang gasnong hi ngasngo bangim don isu ban ong da kumwei pa namar bakilai hun hi nadu kaliang jokakur jongki nadu kaliang kini jongki tegumun kaliang kasnong kamdon isu ban ong pat da kumwei pa ngi ba ngi mentang ila yo khadi baro arliang mamla ten nakaliang hi misan kembang ila yoi sekelat thai kubor ba kayeng la sna ga jaga jigi te mentang ya yo ban pembet hi ka ba i misan jung kini konsert moi bari yi te ila ong hi ba kani kayeng hi in sa siu no mai daga pisai abaga neka agreement ro ngila ya san lang hi na do kasnong adu nakaliang jung i ki niki basiliang ro adu misan ro te nakaliang jung i katai kejing pen menta kejing pen baik kejung i ngila yo ban right solution aga ba baro yang memlahi kilai hun kilai gumi nakaliang kasnong ro ngi kwa ba ne hi kakam employ ta kadau nakaliang jung i ro ngila khor kiti ini kejing lang te ga bang ngila yo ban rai lang bat kini ki riu rang ba bar khat hajo por baro arliang mama ki samla ki bar khat aga ba misan ikular ban nai rak bisa te da ba baro arliang hi kila sakhilang baro arliang hi kila ya sakhilang ba kila ai ba munjur kejing munjur lang baro arliang kan nakaliang kasnong hi te long hangi adu mentai kamdon mana adu nikong kamdon ka complain jingi long kadon te kata ba di kata te no comments ni kata ta Meghalaya Post.news